ong ban review ïa ka reservation policy. Ka party kan leit ban ïashim bynta ha kata ka jingkren, hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingmynjur ban review ïa ka reservation policy. Lym kumta, lym kumta ngan ym mih na kane ka jaka. Ngan shong, ngan bteng, ngan bteng ïa ka jingshah thngan. Bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingduwai jong phi kiba bun, nga long kumne kumba nga long hapdeng ka met ka phad kaba koit kaba khih. Ngi don tang kawei ka jingpyrkhat ka jong ngi kum ki nongïalam. Bad kata ka long kumno ban tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi na ka bynta ki 40 ki 50 snem kiban wan. Ngim kwah ba ngin shu ïaid matlah kumba ngi la ïaid matlah ha ki 51 tylli ki snem. Ka Voice of the People Party ka don ïa ka thong kaba shai. Bad ka don shibun ki kam ba kan hap ban leh ban pynbeit ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kane ka long tang ka jingsdang. Ngin jop ïa kane, ngin hap ïaleh ruh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Kaba long ka daw ba, kaba long ka daw ba kaba ktah ïa ki khun samla ka jong ngi. Ngin nangne shakhmat, ynda ngi la jop ïa kane, ki dang don shibun kiei kiei ki jingïakhih ki jong ngi kiban pynthikna ba ka don ka lad kaba beit kaba biang na bynta jong ngi ki khun samla ha ka ïoh kam ïoh jam. Kata ka dei kaba ka party kan bud dien ïa shibun bad pynbeit ïa shibun ki jingthoh. Te hangne phi i ïa ka por jong ka jingïakhih kaba ïaid ha ka lynti kaba jai jai. Ka sorkar ka kwah ba kane ka jingïakhih kan khuid noh. Ba lada ka khuid kan don ka jingkulmar, ba lada ka don ka jingkulmar, ka dei ka sorkar kaban kmen kynmaw ïa kata. Namar kata ngin ym shah riam ha kata ka jingkwah jong ka sorkar. Ngi lah ban dom, ngi lah ban bitar, ngi lah ban sngewsynei ba Ardent ba la shah thngan mynta la phra sngi, hynrei ngin ym jied ïa ka lynti kaba ngin ïap ha ki jingriam jong ka sorkar. Ngin ym jied ïa ka lynti ban pynmih jingkulmar. Ka jingkyrshan kaba khlaiñ ka donkam. Hynrei ka jingkyrshan kaba pynmih jingkulmar kan pynpulom noh ïa kane ka thong ka jong ngi. Namar kata ka daw, namar kata ka daw ngin ïaid ïa ka lynti kaba jai jai. Ngin ym confront bad ka sorkar, namar ka sorkar ka kwah eh ba ngin confront bad ka sorkar. Ngin ïaid ïa ka lynti kaba jai jai. Kumba la ong naduh ka sngi kaba nyngkong, ngin jop ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Ngin jop. Kam mut tang ba ka sorkar ka la khot ïa ngi ba ngin ïakren halor ka reservation policy, ba ngin ïasong noh kine ki tiar ki tar ne ban leit noh sha ba ngin la kmen, em. Ngin ap ïa ka jingmih na kata ka jingïakren. Ngin ap ïa ka jingmih na kata ka jingïakren. Lada kata ka jingïakren kam pynhun, ngin bteng. Ngin bteng ïa kane ka jingshah thngan. Nga ngeit ba ka sorkar ka don ïa ki khmat kiba nep ban ïohi ba ka jingïakhih kam dei tang hangne hapoh parking lot. Hynrei ka jingkhih, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingkyrshan ka dei na baroh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kiba wan ban ïa ai mynsiem na nga sha kane ka jaka, ki wan na ki jaka khappud, kiba jngai na ki 6, 7 kynta, ki mih 4 baje mynstep. Ki pynlut ïa ka bai kali, kim salia shuh ban wan ai ïa ka jingkyrshan. Kane ka long ka sien kaba sa shisien pat ka North East baroh kawei, ka India baroh kawei, kan ïohi ïa ka jingïatylli ka jong ngi. Ngim dei shuh, ngim dei shuh nangne shakhmat ban ong ba u Khasi um lah ban ïatylli, ka dei ban kut noh kata ka sngi, kata ka rukom ïakren bad ka rukom pyrkhat. Ngin leit sha ka pyrthei kum ka jaitbynriew kaba ïatylli, kum ki samla kiba ïaid ha ka lynti kaba dei ban ïaid. Wat pynsniew ïa la ka jong ka lawei ka jong phi, khnang ba ka ri kan im bad kan shngaiñ. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei.